Kas yar broiler shan kan sakiudor no hakini ki khandiat sngi naka jingbom la ban penbiang hi nala ka jong ka jalla uba wan shailang kharshan di ubade upresiden ka all Meghalaya Poultry Supplier and Retailers Association haba kran chakinong tho khubor ka sngi palei Hashilong Press Club ulai thu bana ka daw ka jing e bakia kandu naka jingbom la banyo yakamar nala ka jong ka jalla kapenlong yaki banthet bachanya bej tang na shabar kum na ka jala West Bengal kaba ki habru banthet hakador ka baram kumta bane perkhat halor kador ka mur nakalyang ka association kan sa penlong ka jialang haka arpo saw tarik jamang ha Assam Club haka por ka uiba jiaman step nakalyang uba wan shailang ukentu ya baro kinong khai kinong di bagin poilang hakte ka sngi khnang bane perkhat bat baka jing thmu kanlong ka bayai bej yaranti haka ju ka por ka association ka kentu yikit khot bagin penrung kertang ilade hakte ka sngi Kenang baka association kan lak bantai lakam ya kejing syam kabu kibru ki banabar. Iwan hani nagi nagi lightly ki benta nagi wholesaler retailers at ki suppliers ni dai ki nong kit kam jagi nagi lightly ki benta. Kejing wan kejong ni hani hapo press club kadai ba hapdeng sibun kejing e ke bangi kendu kom kinong khai kinong dia bat kini ki suppliers. Teka hapring kini kicing e tenga kamu ki belajian ki sunam ki balai no adon ki media ki belaj ni ki benta ki bas roadside jeng ki yo ban kali kicing ki udor jeng kamar kini kita kicing e ke ban kong te ke e ke bangi kwa ban pinsha si pi pai ba ni ka por ka long na kana ko jing kertu jeng kamar ke bangin yo na kani ka jaga le jong ka badon hi na por hi ka si ji na por ribhoi ke baju pen mi kamar ke jing tuna pa jeng kamar ke mata ka perlong ni bangin thiet outside kamat lagi jela West Bengal tika jing tuna palat jong kamar kapelong yang bangin thiet lagi tiga jaka bahata kaslong kapelong lu ya ka price ka ban long highest namar mi hapse ke babun kiliang la kalong ya Assam government la kalong ya ki webe ki bentar mi hapan si sibun ki jinglot mi hapan si kan kan da position ni kemat ka carrying charge ka lot bon dia pring kita tika sedang ke jing kudor jong kamar ba kini kitiau ki ban sawan na trying sala yang isi ban flash biang ya kata kador ka bang ban bu ya ka rich jong ka priceless jong ka live bird ba dress chicken dai ha ka mentahi ke ai ka bang ki ban kentu shi pi barok ki nong khai ki nong dia ba ngin pan ya ka por ni pi ba pi plate por ha ka art soundtrack u ni u banai basan bakan don ke jingalang jong barok jong pi ki jong ni barok ki nong khai ki nong dia bat kin nei ki supplier ate po Assam Club ka ban long halaban kena bagi punya keren ban penbet ini ki jing e ki bagi ju e kendu na ka por ka por kala ka bai dai bat ka dor kamur bagbanta ka baar pada nga kerpat ipi baro kini ki nong khai kini ki nong dia na kini ki hackers ki bati ki barat ki baria hadu ki bahe hadu ki supplier ba pen penrung ye ki kerteng ki jongpi ha po jong ka association kena ba kan namdan ka dulu jing ko trekam ka jing kwa ka jong ikum ki nong yalam ki basa khamat ban kerpat ipi ki barat ki bahe do ba pen don penrung kerteng yala de haka taka sengi ki bangila book ano kan general meeting kena bantet akam ya kani ka jingrung kerthap kini ki nong khi ki banabar ki maong no kini ki kemasukan nak ketin ke bala long tomat ki mot ki kala aja ki mendari ngi ba manta ki la besot adu ki jaga ki nong gendong ban syem ya ni ka kam ka bangi ki khasi ka kam ka kamai jak po jengi ki khasi la long ki baduk ka basuk ya bantre kata di ka banta ka baar bat kini ka banta ka balai ki dai bah kabai dai baka kador hingi siap ban flash hatu kusingi ka badang hatu kusingi ka bangi siap ban ya penbet ya kador kamar he kat ka jing penbet juga association hingi la bu ya kani ka flat rate ba kani ka live bird ngan chup penshai la bu 220 ya kani ka live bird but 320 ya ka dress chicken kita mod retailers ya wholesalers bagi supplier ngim pat chimkan ni hakabai dai bakata broiler kile hai broiler tinggi broiler mostly ka broiler ba shi kham kiu dor e kha kha kan long ka kiu hiak hiak at present buying rate la long 180 kediman te hak stage ngi lada kamtuna watang ha ni ka yo bagi ong kan ka yo du watang te lada kamtuna ha ke shisngi kan poi hapo ka shi photon tang ka yo du marwe ka stage ngi pinya kan ka tang try kampat doni kampat doni hanaladi kampat doni kan kamjen kala ban poi de ki sanpon ton ma katangi kan tang ha yo du ding include bro le te ka la palat ke ni kan ni ka yo du dan kam kata ya sakayo pulu sakayo lai mukra sakayo namun song sakayo happy beli kayo laban kita bro na yu
Angkila kan buan sigi lai po so po to nak sisi kan.